Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u an halaya kalayo ikaburam ka bakraw hadin ba artli ki company na Ribhoi district kiliyo khuri ka khusnam haganain to BMO business membership organization MSME award kabala pelong hadi Ashoka Hotel New Delhi kini ki artli ki company kalayo yakanam jom kilong basuba broom company Ltd kabala penya yo ya usun sahar bala depthan Kabadan Hakli Umstem Ribhoi District. Airy Weave Private Ltd. Kabapan mi bat penyadyo yakik sai bat kijan rindia ki blashna hakirukom bapher. Kabalong try na ikong yai sha armbai national Kudong Hulu Ribhoi District. Hagani ka award la ay ka 9 BMO Business Membership Organization MSME Award Program ha New Delhi. Kabriga rin sang kabit Khur bat ajingero MSME kibatre shitom bat panpaw ki sabkarpang jonki. Ka MSME ling baki cluster nagi jila bapher Hagari India. Da kajingkmi banya ekrukam trekam kajing panya yo jonki company kala nominate ye ki company ki bday hong banya khun ye ka take award. Hagate ka sngi lapan manahe ki nong jam bat artali ki company na Meghalaya kila mi kum ki nong jam. Habashimi ka khusnam uba apan shai ma sharing but ikong ya sharam bai kila pan pawi ka jing ngok men ka bakraw but ong bakim shimlang poi prakhat bakin poi shakni ka kerdan kabalong ka jing sarong om tangi ka shinong but ka district henry ka jilla Meghalaya but ika re India hi barok away kila ong ru bakani ka award ka aiman sim shishai ki company ki badon hagi jaka nong kendong ki bidang persyang ban penroy bat penyat yo ye ki mar ki bapen mi hi Ya katik award la IT na kakti jong Manoj Tiwari, Member of Parliament na Delhi, ha kajing dan lang jong Mukesh Kulati, Executive Director, Foundation of MSME Cluster, but Neela Madhav Panda, National Award winning filmmaker but producer. Ringkar baka Dr. Nidhi Pundhir, Senior Vice President Global CSR, HCL Tech and Director, HCL Foundation. Kali ka jingjab ka penpau baki MSME na Meghalaya ki dangkiu shaprang bala banya khun ringkat bar ki wi par ki jilla ha ka rinsan kari प्लीज मैम जोरदार तालियों के बीच बहुत ही खूबसूरत सी मुस्कुराहट के साथ मैम आई हैं Founded in 2022, it empowers the rural women artisans by transforming the traditional art of handloom, weaving into a sustainable livelihood rooted in indigenous practices. The enterprise combines craft training with financial literacy and direct market linkages, ensuring culture is preserved and rewarded. Airy Weave Private Limited, everybody. और हमारी नेक्स्ट कैटेगरी है क्लस्टर डिस्ट्रिक्ट एनवायरनमेंट एंड द रनर अप इन दिस कैटेगरी बीच में मंच पर स्वागत और सम्मान based in Ribhoi district Basuba Brooms Producer Company Limited is transforming traditional bamboo craftsmanship into a sustainable livelihood opportunity by organizing rural artisans into a producer company. It connects local skills with structured enterprise development, turning natural bamboo. जोरदार तालियों के बीच बहुत ही खूबसूरत सी मुस्कुराहट के साथ मैम आई हैं Founded in 2022, it empowers the rural women artisans by transforming the traditional art of handloom, weaving into a sustainable livelihood rooted in indigenous practices. The enterprise combines craft training with financial literacy and direct market linkages, ensuring culture is preserved and rewarded. Airy Weave Private Limited, everybody. और हमारी नेक्स्ट कैटेगरी है क्लस्टर डिस्ट्रिक्ट एनवायरनमेंट एंड द रनर अप इन दिस nga ngia don mentang ni hapo Ashok Hotel po New Delhi tinggi wan sene nak mentang ni ka week program ka ba la penyat dak foundation of MSME te ka de ka responsible business membership organization award te ya ka ba ngi Artli ki organisation ki company na po Ribhoi Meghalaya mangi ka Airy Weave Private Limited bat ka basuba ngiyo ya kanika award kanika si
Ngi sngkumen mo ngi ai ru ka burom neng kong ublei bat ngi ai ru ya ka jing ai khu blei ya ki para member ki jongi ya ka ba ki la ya trei sitom dei tang ka jing la ka jonga ndrei ka dei ka jing ya trei lang ka jongi ya ka ba ngi la ban poi sadu jong kanika kerdan ka ba benta te ngi sngkumen Ribhoi kham tam Ribhoi district jongi ka dei ka jaka ka ba bha mo ka ba da thung unu long ko ma suang no tingi dei ban long ki ba smart ki ba trei sitom hoj kan don ka jing ki ba bon kham tam ha ka yeu ka hat re ngim dei yak ban no man sim gin ya trei lang ngin ya pan jing mut lang bat da leng ba jong ka jing ya trei lang ka jong ngi la ken ban ken tiu i wei pat te ka tahi ka dei ka jing ai man sim jong ai ki bang i dei ban ya ken tiu i wei pat nga ngia don mentang ni hapo asok hotel po New Delhi tinggi wan sene nak mentang ni ka wek program ka ba la penyat dak foundation of MSME te ka dei ka responsible business membership organization award te ya ka ba ngi Artli ki organisation ki company na po Ribhoi Meghalaya mangi ka Ribhoi Private Limited bat ka basuba ngiyo ya kanika award kanika si ya kanika award laai da kanika foundation of MSME te kadai ka organization national level organization ka ba pet bakmi ya kiniki MSME kan apo rihi bro kawai ho namar ngira hang ni hapo national level ngira ya ka kerteng mo ngira ya ka kerteng jong kini ki company nang tangira ya ka kerteng jong ka district bat ka state hi barok kawai bat kam tam ngira ya kini ki products kan ki ba penmi hi na po Ribhoi ke jongi na po Meghalaya jongi bat kin lech po national level bat kin lech ru sya ka yeu ha ka perthei hi barok kawai tingi singo sarong ya kata Toga kerteng ke jonga ke dei pensyai masyering ngawan sinisha Delhi po Ashok hani ha New Delhi nak benta bon shim ya ka award ngi yo ngi sakim tak ngi ba babun tadi ki FPC ki company ki keba kila nomini yangi keba sebab room producer company keba kumba baro ngi latip bagane ka basuba ka dan haklim stem tengi penpau si kadai ya ke jing sngo komen ka bakrau na mar bingayo kat kene ka award ka bahe hakane ka sngi kum si benta ban ai men sim yangi ki nong yalam kham tam bat kum ju ru ya ki nong rep ki bade na ka than bingalaya bat kham tam na ka Ribhoi ka jongi hi barok ka we ka basuba brum producer company ka trekam nak benta ban penmi yo sensar kham tam kum bangitip bah po Ribhoi jongi sensar u mi bha hakine ki kham tam hakini ki ayom ki bamenta ni ai khuble ya kana bat ke balai lam lenti na do arajar arpuwe hadu license menta ni ai khuble namar bakal petin lenti hadu ba basuba kala im menta kala he bat kala la ru ban yalam lenti ya upaj ba nong rep ni ngo komen om tang mangi ki buan shim ya ka awat re ngi ngi scam ba baro ki directors ki chairman bar bat kumju ki bade na ka than ka dong Ribhoi bat kumju ka Meghalaya hi barok we ngi dap ka jing sokmen ka bakrau ban wan shim ya ka award ka bala nominate yangi mentak sngi